rayo tulak mukong ndray kap tabenay bapli sang dukan hak panram lut tang sinukan ru nama bapli dukan senong ban ka por ngila likut silikut nakaliang joki officer ki badai ban pej ya committee mil ki ong ila ada pak ila ada propose ya ka government ndray ka sa haka kabinet bahkan approve ya kata si hajar tingkat ngin thiet tang kau sanpau kilo si banai rom padak ta Ni tingin dah ni tang kata hi ban dawa ban kiu kata ka tulop namar lada perkhat ya kata ka jingsi ko bang iyo kamud ngide ben song samlasa ka jingsi ro kam dei ke ba iyo regular gim tikna ka don ke por bang iyo lai banai so banai ting ar banai ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance ha ka jingmamla ka chongka ban siu ye kiram ni ki bill bat ka jingmamla ban penbiang ye ka tulop se kinong tre jong kita trikam ba per ha ka por ka biang kham tam e ha ka tat puli puti ka ba kinoi kai ki jumi pai ba ban penlong du da ki jing ki ka long kamat ka ba baro ki penram ya ka nik sarkar ki bolong kum ka jing kan tho persha ya ka nik sarkar bat ka ni ka jing penram ka jur bha tang hadin sisngi bala penbana ban pelut palat khasau klur tingka hakita masaw per ka ba on sedang na du banai nai lor mentau snam ya ka ni ka rai ki jing penram kilawan ni babun kiliang ri slong mil kruwa ka tiar bat katu ka ningut kinong yelam ki badei kinong mitman ki seng ki kenthop jong kinai kai ki trap mi khobor lengba ka mobile bat kani ka jingkran tungin skap ka ka ba kidon mat kantho habang ipai pat syakawai pat ka nongrem ki kawai ka pat kamat ka sarkar kala pelaju ya kan ka advertisement haba kendan ka cherry blossom festival kendan ka hills festival dan ka autumn festival pat kendan gini ki winter tales bagum ta ka termo gini ki festival ki fair Barha kini ki festival hi bunsin ka sarkar ka shit penlut deki kau kror bat ngimte baladang isim kulung lang yakini ki festival barthoi kanus pa kror kanlut te ha ka ba yate begini ki festival nado ningkong ha por pangya kiru angte hamadan malki ha ka ha benai mat ngala ongru ba kani ka cherry blossom festival ka stupid festival namar ba kamdan jingmi ru nang tu kamdan revenue naman ta ka state jingmi dei kadan pang ka jinglut te haba lada ki penksan ba kadang kita ka revenue lada kawan kita ka tourism sini kabumut ba kadi bandon gen kita ka revenue ka bala banyarap ya utuk usuk kuma pi kini kita hikai hadu mata idang habis ban yaisha ban ha ka sarkar man oi ka pos oi ka por kapa abang ya pada ya kini ki wei pat ki bre ki baham ruspa kini ki businessman ye namar kumbang ipet ya kini ka jela Meghalaya juni kala sang kala ka jela jong ki businessman jong ki hespa ki ba kamai spa lingba ka pisa jong upat ba ka bomdei ka jong ki ki invest sang tu ka pisa khindiat pat ki yo kata ka revenue ka babun te abang ipet ya kini ka jing ai contract ya kini ki festival ki ba fair nimtep ki ai ki tender kumno kini ki contract bat kumno kini ki contract layo ada kini ki beriu bat ladangi ni kmi banya ni shamba kini ki beriu ki bayo kini ki contract eru ki debi kitu ki badan link kumni kumtai kini ki menteri jong ka sarkar hang bang nya thai ya kani ka mat ni shamba lada ka sarkar ka yaile kumni haba ka jela jongi kala nang ngam sakawai nakawai ka pos ka sakapoi ba ka por ba kani ka jela boro jongi ni kan ba sha di lilam no ha kiniki businessman ki badan hapo jong ka sarkar bat ki businessman ki baye invest ha ka sarkar ni kum ki nong song snong jong kan ka jela Meghalaya ngi haban kali ba ngi haban bu jingkali ya ka sarkar bat ya kiniki menteri sarkar ba kumjuru bangin hapan pentepu syaki para beriu tiba syong basa agani ka jela jungi bahatu ni pediang mo baka jela jungi kan yaingam kumne nakawai ko ba kan kalano ka jaka lilam jong kini ki businessman ki entrepreneurs ki ba he bat ki ba la bikin sponsor pisa ya ka sarkar ha kapor ba kadon kam lese ki jon ni ki bala ban sponsor aki for elections kala jan Tikum tangi haban bu ka jingkali balada ka sarkar hi ka ya chakmat bat kini ki events ki ba fair kum kini ki festivals ki ba fair ki bampan mi revenue ki ram yarap namar kum ka cherry blossom festival ngila banong batam yarap ka jalla jumi ha kanu kaliang ru namar ba ni haban represent
ya ka culture jungi hapo jong ka culture jong kiwai namar kini cherry blossom de kam de ka festival jungi ka de jong kinong Japan telada ni ki khasi ni hap ban represent ni ki khasi garu lentia ki badai na ka tula Meghalaya ni hap ban represent ya ka culture ba ya ka tradition jungi hapo jong ka culture ba ka tradition jong kinong wai ki badai na Japan kata si ka de ki ai ka pamla ban pediang balada ka sarkar ko ang bakayo ya kita ki tourist bakayo ya kata revenue bakayo ya kata ka jingmi na kini ki sponsorship ki bawa na state na shabar na Japan ti peni kan yang kata ka pisa bat peni kan hai pi penonkam ya kata ka pisa ka ba generate nang tu bat pi penya che bat hadu kanno ba kita ka pisa ka bala generate ba ka bala mi nang ta kala banlong ka jing yo nong ya uriu pa ubadan hatla Meghalaya ubaya up siai up napa sarkar bakan la ban pentri kam hok bakan pentri kam bha ya kam bad ya skim ki ba fair hangi hapo jong kadela kata ali kadang jingai ba namar ba ngi demand ya ka khat hajar enhancement baka 5% increment handai ka sarkar kalapan bena ko ba PE ba kalapan bena ban ay kata ka enhancement ke ban riu ba khandai hajar kadang ya kran ya khandai hajar kadang ditang marsiteng na ka ai ka bangila dawa but dia kata ka 5% hadu menta 4 kos new ho katali kadai ka badai pore namar ba pi ba kum katuka ka hendri wajar ba kandai hajaru ba ka sarkar kala ong ba kan aingi hadu menta kam 4 pelat bil ki on nadu Julai ngila di banyo tulok thamai hindai hadu menta ngim 4 yo tulok thamai kampak wan kata ka order naka sarkar ba in aino engi kata ka tulok thamai kadantang katuka kami tangkum ka notification ba ka order andai kat ba na kini kita nak terikam jong sarkar hadu menta kampat pelat kata ka pisa namar menta ulawan ubenai Ogos ngingi 4 yo kata ka tulok thamai jong ubenai Julai ru hadu menta kanili kadai por ba ka sarkar kadai ban perkat bakan penbiang shwa ya kinohikai kiblai mi surat ke baya dawa ka hok bat ni don hok ru banyo ya kata ka jing dawa jongi but kamdei ban pelut por bat kan pelut kai ya ka pisah kini kita masa ki rongkong ki pamyo jing mentoy namar ladang ikran kum gin no hikai ngimdei pengikran tang sipang ka salary nding hapan kran sipang ka bha kamian tong ka jela jongi hi borok hawai ba ni tangkum kino hikai hende ki kum kinong song jong ka jela Meghalaya hi balada ki kum kini ki festival ki nangya chakmat ni hap ban yami surok ba ngin pensange no saya kum kini ki festival iba la omde tang ban tu no ya kata ka identity jungi hinde kabla turu ka hop sungi namar bangi hadu menta hi nyimpat yo ya kata ka pisa lese ya kata ka pisa ka pangide banyo la divert no syakum kini ki festival namenta ka rongphong ba namenta ka jingyo nong jongno hangno ketamasa kadon na kajang beging kam bat kadeh ke benta jong kesokan nak benta lese la deja bak yong menta ban kentiu ye ka kam sang persei nei ban peni ye ka kam sang ban kentiu ka kam sang persei pin penrung la ne pin kenthop da kino ki kam tamasa ki ba fisulum lang ne nang tai ke jimut junga ka long haba phile ye kini ki bade lese ko fi ong ke festival long pide kan mau kan bangi khasi dan la kajong ka tradition Idon la kajong ka dustur ka riti ka bangi de ban pen I gen syakmat ka persai. Karyam ka bay. Ka tin ka thli ka dustur ka riti bakurkom im jong ilong kata kan ka ba. Ni kamilanti yung habagidon kini kita masa long ban bakasokar jela kan simkhia kan. Tingang amtip long hakani ka tamasa ka banta ka don na em ka nukuno ka banta ka ba. De ban le na ka banta ban peni ya ka dustur ka riti jong ka. Ya ka jinglut jingsep ko mapi khalampe long kan doli ka jinglut jingsep sin mapi lapan khre kini program ndai ka jingyo I jonga ka long kumta kan menta ke jela kum bakapau long yo I menta bangidon sibun ki jingkerdu jong upai ba kamai ka ji menta ka hiar khaptam gadin ka jingwan jong kani ka corona kayo kakot jong kipaiba menta kahiar ada village menta sekindong bi bagi babun lagi paiba menta kindon kam te kajing kwa jonga kalong ba nga ngayo I ba menta ha kajing sisa la deja bakidon kinu kita masa ki dei ban long ki bayar kat dan ki bayaj rengkat bat kajing yo kamai jong ki trashnong jong I kajing mud
jonga kalong kumle bala de ja ba kadon kanu ka tamasa ka ba phile ba pi ai kam me kinong song jongi ya kata kadon na koi pagajing mo hi ndai nga ngam tip ka sukar kalapan khra nem nagani ke jing pelong jongi kene na ka tamasa long lakan no kinong song jongi kinyo ajing muntoy haba kawan kene ka tamasa ngasra pipitip kinong kendong jongi babun mentai kidon ki babun ki penon kami ka thain kriya thain sang ki thain selia ki thain star ki thain ko kadine te haba ka don kum kane ka tamasa ka don em kunu ko ji thu manta ban ai la de kini ki bakin wanra e ki mar ki mata ki bakin peni kata karo te la de ja ba kam don kata ka peni ba pisu dei taman pelut ka peni kam don kunu ka ji thu jeng phi na ka manta man pen mento e ki pai ba la se kalau no kuma piong manta ka de tang kam persua kaya ka pisa jeng pai ba ya kena ka benta ki kot khubor ngan itu epi kadai ke jingjia ka basusi hadu kata ba ni kot khubor menta ki syaram ya kani ke sukar menta kralong menta da ki folklor kisto ki kot khubor menta la da piong ki print da piong ki online da piong ki video da piong ki portal gino menta ni syaram ya ke sukar da ki folklor Tendai ke jing kemilenti jong ngilai kendu ya ki he sokar bo fer ngilai kendu ya kinong yalam sokar bo fer ndai hadu kan ke klimat ko menta long yang ngila supen sup ha yang ngi kata kadu long ki siu kum basiu basun kum tu te ka pisa ka basa menta nga su ya thu e pi kum mang mentan ka pisa ka bakti try kot khubor lani ki try jong kini ki online portal ki video channel bagi sa se sokar menta kan don lakum kumba hapos folklore long ke jing dawa jong i ka long no kum ni ken nei ka sokar nga thrai fitip satang kan banai kan penkut i ka por trikam jo kamo ni laha balik se election hau banai ba jong stem ke bangi kbilenti ka long bakan ni ka sokar ka dei ban pendep lut no e kiram ki sha jong ka kai ki ba kedon dia day na munta kam jong ka haswa jong u Desember ar la deja bakamla kumta katamut kan long ke jing ranya kan ke sukar kin bakamla ban siu tanya kiram kisha la da piong ki kot khubo la se la deja piong ki jinge jong kino kai la se la deja ba piong se ki wi pat ki trikam ba pher ki bang yo i he ki ni sri ye ki jinge ko pai ba wi ku do